ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentebit jalade ban sumari ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki baat ki kijan mat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ka por shipho baji min step shaneng ka Raij Jwai Lingbao Daloi ka Raij uba Puraman Kinjin kumukhle ka Nyam khle ka elaka haka step prangap jong ka khat khandai terik unai leber arajar arpuar harengkat lang ki wasan bat ki kini na man ki long yeng jong ki khon ka Nyam tre kileyami na yeng Langdoh ban lele ya ka Lehniam kenya aingo aidam haka duan kenya ka badan halau kentang lau Langdoh jong ka Raij Jwai kat kum ka jinget bahagani ka sngi Thoh Langdoh hapo ka Raij Jwai ki khon ka Nyam tri kim jubit ban le ki no ki kam ki balong persha ya ka adong Nyam adong belai kata kamut la adong persha bakim bit ban trai ban kta ban penmong ni pensneu dor ya ka Maryang namar bakani ka sngi kalong ka wai ni ki sngi ban peni hakmat ka perthai ya ka jingkor dor bat ban khenkor khenburam ya ki jingker khu ba ka Maryang kala ai ya ukhon benreu Lehniam nei benta iwopa ni ya ka hukum lai wap sedang no yo flap snap yo biang no garep karyang ka thung katep yo biang no i man miet man pha yong sumbi yong phiang wa ha pok per pok pra kate to ka jing Pyndep niam ko wa ingo i yo blai Langdoh pok khlo Langdoh ko man ka khlo kentang ko ma ki khon ka Raij ka chnong u khaingkor u burom gi man la ka sngi po ni thau wow em i ding i pensi i penroy ani le jeklia i wa i gam gi bro ngai wa i thau kentang i gi jing kar khu ku khro ku karpang yo ro ku chong sodong tulbiar yong gani khlo Langdoh te ka kubor ko wa i karpang jo chu wa ka jing pengkre i ngam be ni klam yong stem arjar apwa deman ko walai baik Protestan do kasni emi ke jingkerben wa kam mo chenia ai hagi bor yong ki blai chnom blai thau blai rangka blai somon kam mo chenia ha bor yong tri grot bo e kerkhui i wa u ye pempet ya ki kam ha gluti wa ki khon giriot ki pa ki plang u ya ki sakhi sa ji sen ye ke jingkerben ke jing siao suk ko priang ye ke jingkerkhu yong ki blai wa u ya i Pyndep i kam niam awro ki benta ki jing Lehniam de wa ya mi pai bai kam ki por ha chwa jing wan yong ka ki klam